Kaba nyngkong eh sa wan ai nguh ïa U Blei ïa kaba u la pynlah ïa nga bad ïa ngi lem kumne ba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai. Te nga sa wan ai nguh ïa U Blei ruh ba u la don ryngkat bad ngi, bad nga ai nguh ruh ïa i Mami ïa kaba i la ai ka ktien ha ngi na kawei ka taïew sha kawei pat ka taïew. Te ngi ïoh ruh ki jinghikai kiba bha tam bad ngi ïoh ruh kine ki jinghikai ki shaphang ka jingduwai. Te ha ka jingduwai ngi ïoh shibun ki jinghikai. Te nga sngew ban ai khublei ïa phi sha baroh ha ka kyrteng bathiang tam jong u Nongpynim jong ngi uba long Jisu Khrist. Te ka mat kaba ngin ai mynta ka dei shaphang ki jingduwai. Te ha ki jingduwai ki don shibun ki bynta, ki don ki jingduwai ban pynkyntang ïa ka bam, ki jingduwai pynkyntang jingainguh, ki jingduwai ban ïa kiba pang kiba shitom, bad kumta ter ter. Te haba ngi duwai ban bam ja, te ngi dei ban duwai pynkyntang beit tang ïa kato ka ja. Lehse ngi don bad ha ïing jong no re jong no, te ngi dei ban duwai na ka bynta jong kato ka ïing, bad ba kin don hapdeng ka jingkoit jingkhiah, bad ba kin nang roi kyrhai ïa ka trei ka ktah jong ki, ba U Trai un don ryngkat hapdeng jong ki, ba kin nang lah ban shakri kham bun ïa U Trai. Ba ngin duwai ruh ha ka kyrteng jong Jisu, ym ba ngin ong ban sait da ka snam Jisu, namar ba lada ngi duwai ba yn sait da ka snam Jisu ka ja ka la long ngi kheiñ tad dor ïa ka snam Jisu, namar ba ka snam Jisu ka long kaba kordor. Te bad haba ngi shakri ïa U Trai ngi donkam ïa kine lai tylli ba long ka jingrwai, ka jingduwai bad ka jingïaroh bad ka ktien ka jong U Blei. Kine lai tylli ki long kiba kongsan ha kaba haba ngi shakri ïa U Trai. Te haba ngi shakri ïa U Trai ngi donkam ban pynlut kham bun ka por sha U Trai, ha kaba ngin shong ha ki sla kjat jong U Trai, ha kaba ngin pynlut por ha ki jingduwai. Ngin duwai ïa lade bad ngin duwai ruh kham bun na ka bynta ki briew, na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba duk, kiba kyrduh, te kiba ym pat shym la pdiang ïa U Trai. Ngin duwai na ka bynta kine kiba dih drugs, ngin duwai na ka bynta kiba ïaid awria, ngin duwai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi. Te ngi dei ban pynlut por kham bun sha U Trai haba ngi duwai ha ka jingim ka jong ngi, ha kaba man la ka sngi, ka mut ngim ju dei ban klet wat la tang shi sngi ruh. Te bad ban pule ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, ym duna ïa ka lai lynnong, shi sngi dei ban pyndonkam ïa kata man ka sngi. Bad haba ngi kular ban shakri ïa U Trai, ngi dei ban pyndep ïa kita, ngi dei ban leh ruh da ka dohnud bad da ka mynsiem baroh, kumba U Trai u kular ïa ngi, katkum u Mathaios 7:7 ka ong ba to pan te yn sa ai, to tied te yn sa plie. Te kumta to ai ba ngi ngin leh kein, ngin pan U Trai bad U Trai un sa ai ha ngi. Bad katkum na u Salm, katkum na ka jingrwai jong Salm, ka jingrwai Salm 37:4 ka ong, to pynsngewbha ïa lade ha U Trai da ka dohnud bad ka mynsiem baroh, te un sa ai ka jingkwah ka dohnud jong me. Te to ai ba ngi ngin pynsngewbha ïa lade shuwa sha U Trai. Te U Trai u la ïohi kein ka jingkwah ka dohnud jong ngi, ka mut ngim da donkam ba ngin, wat lehse ngim nud ba ngin pan ruh, hynrei U Trai u la ïohi ka dohnud jong ngi. Te ka mut u ai kein ïa kaei ka jingkwah ka dohnud jong ngi, namar balei? Ba ngi shakri hok ïa U Trai. Te bad U Trai um ju pynkheiñ ïa la ki kular shisien u la kular, u pyndep ïa ki. Bad ïa kata ngi lah ban ïohi na ka testament jong u, na ka kitab jong u Samuel 1:11, ïa kaba ka Hana ka dei ka briew kaba lyngkhi. Te ka duwai sha U Trai ba ka kwah khun. Te ka da ïam pangnud bad ka da smai da ki kular ba Trai lada me ai khun, te uta u khun un long beit u jong U Trai. Te kumta U Trai u la pyndep ïa ka jingkwah jong ka Hana, bad ka Hana ruh ka la long shisha kaba bat skhem ïa ki kular, ka la leh kumba ka la kular. To ai ba ma ngi ruh ngin long kum ka Hana, ban long kita kiba bat ki kular, namar ba bun sien ka jinglong briew nuksa ngin ai kum ka jingïaieit shi samla, shi samla teng teng tang ïalang, oh, ngan ri phi sha rta jingim, ngan pynbiang kata, ngan pynbiang kata, ngan leh kumta. Katba shiteng por pat la ïeh, shiteng por pat la shoh, la dat, shiteng por pat la leh kiei kiei kiba kam ïahap ki jingkular kaba ki kular. Hynrei to ai ngin long kita kiba bat skhem ïa ka kular kumba U Trai u kular ïa ngi, u pyndep ïa ki. Kumta ai ba ngi ruh haba ngi kular sha U Trai, ngi kular ïano ïano, ngin pyndep kein ïa ka, khnang ba ka jingshakri ka jong ngi ruh kan long, ka jingshakri ka jong ngi ruh kan long kaba ihun, ym tang ha khmat ki briew, hynrei ha khmat U Trai kein. Te bad ba ka jingshakri U Trai ka don kane ka jingai, ka jingai sha U Trai mo. Haba ngi ai ei ei sha U Trai, ngi ai sha ka kam jong U Trai, te ngi dei ban ai da kaei kaei kaba khuid, da kaei kaei kaba sngewbha. Katkum na Proverb 15:8 ka ong, ka jingkñia jong u bymman ka long kaba ijli ha khmat U Trai, hynrei ka jingkñia jong u babeit ka long kaba sngewbha ha khmat U Trai. To ai ba ngin ai sha U Trai kaei kaei kaba bha tam kein. Namar ba lada ngi ai sha U Trai da kaei kaei kaba man, te lehse ngin ai nuksa kum ka black money, ïa ka pisa bamsap mo. Teng teng ngi ïoh na ei na ei, ngi leit ai ba hana sha ka kam U Trai, ngi ïoh na ei na ei ïa kaei, ngi la ïoh te ïa katu ka bai trai. Ngi ïoh shuh shuh ba balei, namar ba ki bamsap, ki don ki briew ba long kumta kiba bamsap. Te ïa katu ka pisa ba bamsap khnang ba kin pynkylla sha ka white money, kumta kein ki leit ai da kaba sniew kein, ka mut la ai da ka black money, ka mut la ai beit da kaba sniew sha U Trai, da kaba tam kyntait sha U Trai, ka mut kam dei kein kumta. Haba ngi ai sha U Trai, ngin ai beit da kaei kaei kaba khuid, da kaei kaei kaba shisha, ym kaba shu leit tuh, ym kaba shu leit thiem. Ka mut, lada phi ai da kaba tuh sha U Trai, kata ka long kaba ijli ha khmat U Trai. Ka dang lah kaba phi ai da ka dohnud bad ka mynsiem jong phi baroh sha U Trai, ban ïa kaba phi shu leit tuh shu leit thiem. Te bad haba ngi duwai, ngi dei ban duwai, ba haba ngi pan ei ei na U Trai, ngi donkam ban pan da ka dohnud kaba sngewrit, ym da kaba sarong. Ïa kata ngi lah ban shem na u Lukas, ïa kane ka pharshi jong u nongkhrong bad u Pharisi. Ngi i ba katno ka jingsngew sarong jong u Pharisi. Te ba u duwai, u da sngewmeng ka jingduwai ka jong u ruh, u da kdew kti uta u nongkhrong. Ba nga ainguh ïa me Trai ba ngam long kum ma u, kum ma u kren beiñ. Te hynrei ngi sngewhun pat haba ngi i uta u nongkhrong, u long, um long ei ei ruh, hynrei u duwai ong, to isynei Trai ïa nga, u long tang u nongpop mo. Te to ai ba ngi ngin, namar u dem um nud wat tang ban khlieh ka khmat ruh. To ba ai ba ngi ruh ngin long kumta, ngin long kiba sngewrit haba ngi pan jingpan U Trai, ngin pan ruh ïa kaba dei, ym ngin pan kulmar, pan bieit ïa ka bneng ka khyndew kabym long ei ei, ka shu kwah da kata ka ïing kaba heh, kaba dei jingtrei bad i bym sngewkop hei hei, kwah da ka ïing kaba 3 klur 4 klur. Pan U Blei kita ong, Trai, lada me ai nga kata, nga sa shakri ïa me. Ka mut ngi tynjuh ïa U Blei. Ka mut kata ruh ka long kabym dei, ka ngim dei ban tynjuh ïa U Blei, ngim dei ban buh ruh ka dor ïa U Blei. Namar U Blei jong ngi u long U Blei uba thaw ïa ngi, ïa ka bneng bad ka khyndew. Te balei pat de ngin leh kumba ngi thaw ma ngi ïa U Blei? Ka mut kata ka long bym dei kein. Ngi dei pat ban pyndem ïa lade ha U Trai da ka jingsngewrit, ngin pan sha U Trai. Te ngi dei ban leh kiei kiei kiban, ngi dei ban pan kiei kiei kiba rit tam, namar ngi i ïa u Solomon. U pan tang ïa ka jingstad, hynrei U Blei u ai ryngkat bad ka spah. Namar balei? U pan ïa ka jingsngewrit, u pan ïa iba rit tam, hynrei U Blei u ai kaba khraw. Te ka nuksa mo, kumba i ma mi la ïathuh ba ma i ruh mynshuwa i pan U Trai, Trai ai nga tang da iba ïing ba lai kamra ei ruh nga la hun, hynrei U Trai u ai sngewbha kaba 20 kamra, 30 kamra. Te ka long ka jingkmen kaba khraw, namar balei? Ngi pan da ka jingsngewrit, ngi pan da iba rit tam, hynrei U Trai u ai da kaba khraw. Te to ai kane kan long ka jinghikai kein ïa ngi ba ngi dei ban pan na U Trai da kiei kiei ba rit tam bad da ka jingsngewrit. Bad haba ngi kwah ban im bha, ngi dei ban hiar na kaba sniew. Ngim dei ban kdew kti kiwei, ngim dei ban itynnad ban shu beiñ beit tang kiwei. Pha ba long ta, katei kaba long tei. Katba ïa lade khlem ïit, ka pop shi rynjang. Te to ai ba ngin long kiba kloi ban ïit shuwa ïa u thngiat jong lade ha pynlong uba don. Ym dei ban i kwah leit khlong tu uba thngiat ban ha pynlong kiwei. To ai ngin ïit shuwa ïa lade, te lada ngi la beit ïa lade ruh, ym ba ngin beiñ ïa kiwei, hynrei ngin duwai kein na bynta jong ki. Ngin isynei kein na ka bynta jong ki, ym ba ngin beiñ, oh, katei lei kaba duk, oh, katei lei kaba jynjar, hynrei ngin duwai na ka bynta jong ki. Te bad ngin kiar na kaba sniew, kumba u Joseph u la kiar na ka lok jong u Potiphar. To ai ba ngi ruh ngin long kum u Joseph, u la tip namar ba katu ka dei ka jingsniew, u kiar noh. Te ka nong kaba bha u ïoh hadien, to ai ba ngi ruh ngi tip ïa katu ka dei kaba sniew em, ngin kiar noh. Hynrei ki briew mynta ban ki tip ba ka dei kaba sniew, ka klim ka dei ka pop, ka tuh ka thiem dei ka pop, ka leit awria ka pop, ka bam kwai, ka dih sikret, Ka rwai, ka jingrwai pyrthei ka dei ka pop, ïaleh pyrshah ïa kata. Ka mut ngi tip ka dei ka pop, ngi leh pat ïa katu ka pop hi. Ka mut ka nong ruh ngin ïoh hi kaba sniew, ngin ïoh hi kaba jot. Te ka long kata kein kaba ngi, haba ngi tip ka dei ka pop, ngin kiar kein na ka. Ym ngi la tip, hynrei ngi leh, ngin kiar kein na ka. Te lada ngi kiar na ka, ngin long kum u Joseph, ngi ïoh em ïa ka jingkyrkhu kaba bha, ka mut ngi ruh kein ngin long kein kumta, ngin ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba bha tam namar ba ngi leh kein ïa kata kaba bha. Te bad haba ngi duwai ngi dei ban don ka jingngeit. Lada ngi duwai khlem ka jingngeit ka long kaba lehnohei. Haba ngi duwai ngi dei ban skhem ka jingngeit, lada ngi duwai la slem kita ki jingduwai jong ngi, ngi pan ei ei na U Trai ngim ïoh. Haba ngim ïoh, ngim dei ban kynran dien ban ong, u la biang U Trai, ngim ïoh sngew ri mat ïa nga, nga duwai, hynrei ngi dei ban ïai duwai beit kein, ïai duwai beit, U Trai un sa sngew kein shisien ka sngi ban, dei lada phi don ka jingngeit ha U Trai, U Trai un sa leh, ka mut ngi donkam kein ba ngin skhem ka jingngeit ha U Trai, ngim dei ban artatien ïa U Trai. Ma U Trai jong ngi um dei uba pynartatien, U Trai jong ngi ïa kaba hooid u ong hooid, ïa kaba em u ong em. Te to ai ba ngin long kiba ïai bat skhem kein ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, bad haba ngi duwai, katkum na Kolosai 4:2, ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban long kiba ïaineh. Te haba ngi long kiba ïaineh, haba ngi duwai kaba mut ngi dei ban ïaineh ïa kata ka jingduwai ka jong ngi. Te ngi dei ban bat skhem ïa ka jingduwai ka jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ngi dei ban duwai ruh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Dei ban duwai ruh na ka bynta ki nongsynshar jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Khnang ba ka ri kan long ba shong suk ba shong saiñ, lada ki don, ngi donkam ban duwai ruh na ka bynta ki riewkhuid lane ki nongsharai ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, kiba long ki shakri jong U Trai, ngi duwai ba ki, namar ba ka lyngkha ka bun ki nongtrei ki khyndiat, kumta lada ma ngi ngi duwai sha U Trai ba kin pynmih ïa kita ki nongsharai, te ka ri Khasi jong ngi ruh ka lah ban buhrieh ha kata ka por jong u mrad khlaw lada ki bun kine ki riewkhuid ki ban phai sha U Trai. Te ngi donkam ban buh ïa kine ki jingduwai man la ka por, man la ka sngi. Te ngin ïoh kein ïa kata, ïa uta u soh jong ka jingduwai, ka jingangnud ka jong ngi. Bad ngi dei ban ïai duwai ruh na ka bynta i mami iba ai ka khubor ïa ngi na kawei ka por ba sha kawei ka por. U Blei un nang ïai pynsleh ïa i na kawei ka por ba sha kawei ka por, nang ai ka khubor kaba bha tam na ka bynta jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba lyngba jong i mami ngi ïoh ban san. Te to ai ba ngin nang san, ngin nang san kham shaneng bad kham shaneng, lyngba jong i, ba U Trai u la pynsleh ïa i, to ai U Trai un pynsleh ruh ïa ngi kumjuh. Te bad haba ngi leh ei ei, to ai ngin buh shuwa ïa U Blei ha khmat. Haba shuwa ban kiew ha jingthiah lane shuwa ban hiar ha jingthiah, shuwa ban mih na ïing ba ngin trei, lane shuwa ba ngin sum ngin sait, shuwa ba ngin bam ngin dih, ngin leh ei ei baroh ngin buh ïa U Blei ha khmat, ngin buh ïa U Blei ha ki jingduwai. Ba ngin leh kiei kiei baroh kan long kein kaba ihun ha khmat U Trai, U Trai un ker un dai ïa ngi ïa ki angel ki jong u man ka por. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.